Nyimpat yok snow ya kataban ong bahapan penduk ya kaya lebih dan bahapan penduk ya ka six schedule Andre nak kalian jo kaseng namar bangim don jing tip ya katangin poi ban ya keren halo ka Bang ambil sisi lah bu entry exit point. arja khandrim nyimpiang namar ke entry and exit point lengba la pentrikam kat kum ka MRSSI arja khandrim kabangingi dawa ka de ka men bil jong sta arja ko maka ya pier ka arja khandrim ka bil arja arpo namar akabil jong ka arja arpo kila download ki kendon ki bayde ba KLP Naya ka entry and exit point kumangi ong hinadu ko basdang ngadu ba kaseng kami percaya Islam arja khatsa nilaong bangimpiang namar kam don jingmut kata ka entry and exit point lada pimdon ki kendon ki ban check ya ka jingrung jingmi bat ban perking ya kata ka jinglong nong shong shong jok beri apa di kumbalong mentahi ngimpoi sa ka jing ekran ya ka entry exit point namar kum kaseng ngimpiang hiru ya ka agong sa arja khatsa Bil sisi. Kibawan rung ka jala ka jongi ka umut bagi beri shwa bikin rung ka jala ka jongi ki hak ban register lani ki hak ban sim ka kenja permit lembak ka ni ka bil ka batma jong snem aja arpo ti ki kerteng gila ban phe gila ban de verification center gila ban de facilitation center gila ban trade and entry and exit point ya katangin sa pet hadian ndala pentri kami ni ka bil Lana SE abang yang keren MRSSI kamut MRSSI amendment bill aja arpo amarngi ngadu ketu kapori kidai mangi ki ba ajing mut ki kendon ki ban penrung ha ka bil jong stem aja arpo ki kendon ki badai ban pentrikam lengba KLP la download ha ka bil jong stem aja arpo de either way lada ka state ladang iyo ale da ka an ka ban pentrikam da ka jela ka jongi ka MRSSI ak lani ka bil aja arpo kan kam ha shushu yang ni namar ba laringi kwa ban penbha ngilala ban penbha lengba ka assembly laringi kwa ban penkelang ngilala ban penkelang lengba ka assembly ILP kadika Central Act larangi ong ban penkelang no por ngi haban ap ka parliament ban penkelang kat kum gajing kela jo por tilada pi laring ong ngi ban jit ngi ong bet lada ka central government kamla ban pentrikam ka ILP ka ban pentrikam ka MRSS bil namar hapok jong kala don luk ki kendon be dei ban ka ILP kaba ki lesik home ministry ba ki wei ki pen i bakum ka jela ni de ka jela ka ka to mo ki bri ki wan kai bam dei tang katangi ki don ro ba ki pen i ba ka de ka transit state ba ki bri ya lengba ka ni ringing ong ba la da fi puli ka MRSS bil arja arpo lane la da fi pentrikam ka LP kila ban don ki kendon ki ba ki bri ki bawan tang sisngi arsngi ki bri ki basyawan kum ki torres ya ki lesik kala ban don ka exemption bro kimdon kam mensim ya kata ka permit ringi ngilong concern tangi kibri ki banwan hang ni ki ban tray ban kata ki ban kelalong kita ginong song snong ki bokura ya kibri ki buan kai ya kibri ki buan puli le si kandon la ka jong ka system di kitar ki di jing kren ya ka bangi ngila pen pau hak mak jong deputy CM la kren uang ba UCM ri la ada ban ajing mut ba la da kwa ban sim ya ka LP la ne kata ka permit lamba ka MRSA kibri ki don kam su ban yang lain menta ka pertai la ban le online bro ya kam don jing ya kata ka kanom don kata ka jing kta ya kibri ki buan kai akan ni jela